Kublai pi baro. Hatu Jisu don chisha niuhkhlieh uba Jrong kumangyo haman lagi dur frame jungu wala kisau gospel kimitho satya pang karuniang ranyot pakadur kadar jungu. Paulus bakho ru umaham pakisin rang kim deban bo niuhkhlieh uba Jrong. Paulus bakho ru thok kumne. Hatu jinglong brave hi kami kaya pi pakalong ba Punjab burom yaw sin rang pansan niuhkhlieh habau niuhkhlieh uba Jrong ulong ka burom ya kan thai. Wali departemen jang balang ru kim batai satya shpang kadur bakadar karniang bakarniyo jong Jisu. Habang ipay ru yak jindro barim tam jong Kristan inyo mabon na jindro dur jong kidro yak dur jong Jisu balengkot niuhkhlieh. Te ada kadai shisha kumta balai pat hagajinget jong bala project jong Jisu kumu breu badon niuhkhlieh uba Jrong kumbang yo habarok kidur frame mag statue jong Nalor kata don bon ba ki theory bala ong bala tho ba ji perwan dur yo Jisu kumu breu uba Jrong niuhkhlieh apan wandur hadin bagi Kristan harum ki yo lai lo jos Constantine ki Roman hakati kepor ki don yo blay Zeus bagi wandur hagin draw bagi statue jong ki kumu blay ba shonga heads don ya kadur khabar habreu uba Jrong don ru yo niuhkhlieh nyutmo uba Jrong tekine ki theory ki ongru bagi Kristan harum ki perwandur yo Jisu hagin draw jong ki now blay barim jong ki Zeus hatu kadai shisha kumta om tang kumta adon ru kasithi jong Lentulus Publius bakam mina de baude Roman governor ha Jerusalem haga po jong Jisu haswa jong Pontius Pilatus yang sithi jong la priang keleng ka Italy haga spas nem bakhatsan ha sithi jong la thokumni u Jisu long breu badon karniang papdeng u niuhkhlieh jong udoni karong ka kumusoot balai babek nanu skor bakador naskor hadu kita peng jong usnyo jong pia aliang nakle kinyo mat jong kilong bajli bakadur khmat jong wa pho samrke klem bajingsti ka khmod basentur jong klem jingduna unyo mo pasamup bakarong kum niuhkhlieh jong hi bom da Jrong than ro pia aliang natmo ya kanek sithi don bala pynshisha bakadai shisha now Lentulus Publius ni namar banda war pinya na history jong ki Roman nadu kapor jong Jisu simla don satya u governor bakarteng kumta te bon ki brek ong ba ya kadur jong Jisu la yo jingmun na kanek sithi hatu kadai shisha kumta tega kwa ban jubar ikini jingkli baro lengba ki jipuson na kten jong blehi karkum jutang barim bat pathamai don hangnuru bala tho shai baksendrang ju kim dei ban bo niuhkhlieh uba Jrong Henry hajing tho jong kiju ka bagatengka halakha kabade ka jimbata ishphang kirul ki an ki ban ka hukum jong ka jutang barim la tho baksendrang kim dei ban bo niuhkhlieh kumba bo ki kenthai katagamut hadu sengkai namar karkum kadustur ki kenthai ki dei ban bo niuhkumta Henry ban bo niuhkhlieh tang hadu terpeng pada don lang bulu nyumo kane ka jingtho ka panchay satya la kalong ka ba le ka kenthai ni namar hagi to kipor judon ka kenthai ka bo snyo tang hadu terpeng namar kam de ka dusturru haba Paulus bakho Ukraine ji Kristan ha Korintru Ukraine ha ka jo gorkom kata kamut baksin rang kim de ban bo niuhkhlieh hadu sankai ka kenthai hanai ban bo hadu terpeng pat hatu kalong ni Paulus kan panchay satya hadu kano put ne kano tada la sha ban bo ni sha ban bo don hangno ru jing pensai komentar ki por pada daw sendrang ujong niuhkhlieh hadu terpeng ru lakum ong no ba niuhkhlieh jong pi ula Jrong kum ki kenthai Henry ha ka por jong Jisu ka kum kadustur kam dei satya kumta wala kataru ke sendrang ju kim dei ban khap yo snyo jong ki bana moi kumbala tho ha ki kitab Leviticus ka khandai ar punyo te tangelo la sha ban bo niuhkhlieh uba Jrong ha kitab jingkhain na tho sha kidar batang usendrang ni akan thei ba kula ban long nasir ban IT la de hautrai khila ban bo niuhkhlieh uba Jrong rengkaru kim dei ban di wain ni jingdi bakhor kim dei ban penjakliai la de ta bakta ka met yap jongno kum kanuksa u Samson ban Yohanes Baptis kidei ki nasir hatu ngila ban ong ba u Jisu bamsmai ban long nasir ka jingim jungu namar ba la project yu kumu breu uba Jrong niuhkhlieh kejubab kalong badhaw oi
Jisu umdeu nasir hak benta masyakmat jong kajing im jong namar ba haki saw gospel nyu I ba di wan bala kisandran ukta ika krong jong noyap baru shim ika kti jong kenak balayap baru pen impat yaka ngila ru benong haon Jisu ushim ika smai belong nasir ban IT yala dei hau boleh upa hak benta bakhado jong kajing im jong shua boniap baru hado jing kiu no jong shabeneng hak sngi bang khawai hado Jisu long ngaong api banganong di shu na kaneka wan hado kata kasngi bagan di ya kawan pathamai bat phi haghima upa junga haloring penaru por bolas liang kisipai ki ai u da kawan balakle bat kesang anda ulamat shem latre bandi tengila bodong bau Jisu haki por bodang permenai khubor babha ula bendon niuhkhlieh balengkot kembalong lem kerang ba hakato kapor ndai hadin bakapor jungu kalajan ban IT ladi hakpa ula bam smai belong unasir kajingli ke bakongsan hakane kelimat kalong ba hakapor ba palong unasir hado kano la syai ne chendra hakitu ki por niuhkhlieh jongki ude benjorong kum kaan kum mga ong hapi menne kum kaan om don jing tho hai ru em hado kano phut ne kano tada la sya action rang ban bo niuhkhlieh Hendrai kitab jong Ezekiel nang saw dekat ba arpo la tho ba kileng do levi ki dei ban khap kat ban biang yu niuhkhlieh jongki te kat kum kedustur ba karukom long hakito ki por ban khap kat ban biang yu niuhkhlieh kamut ban khap no yu niuhkhlieh uba Jrong palat ya jingrong islakti jongki pata kamut la sya kumba pra hado 10 cm ka jingrong snyu naru tedo hado tendrai palat dikata ke ban khap no te Prahado 10 cm udah lupa niuhkhlieh uba Jrong hak kompai jungi menta. Ladau Jisu bam smai belong unasir hak sngi bam khawai khado ila bantarai ba usnyo jungu la Jrong lupa prahado 10 cm ila bantamru khamtam niuhkhlieh jungu banadin. Ngiti bro ba anda habawala mipat usa ado sapu sngi balak sendran syabon kiu no asbeneng. Lada prahado 10 cm niuhkhlieh don lupa hak sngi nengkong ba usmai kum unasir hadin sapos ngi kanu susu ula benjrong te ngila bon ki jikedo ki bangila ban pensyong nurim mau Jisu udon sisa ya niuhkhlieh uba Jrong hado terpeng netam ki terpeng jugu kito jingdro barim tam jogi kristan ya Jisu kumu bre uba lengkon niuhkhlieh ki dek jingdro bla dro sebagai jingim jugu haswa ka jingiap jugu baru ki dek jingdro hadin ki jingyo la lo jogi kristan harum tekala bendon ka jing influence juga culture Roman hak jing dro jongki namar karukom riam jong Jisu hak itu jing dro kini jing riam Roman niuhkhlieh jong uru kum niuhkhlieh jong Roman hak itu kipor nelor kini baro kidon bon ki sakhi naki muslim ki bayu ipa pos niu yo Jisu hak pos niu jongki kyo I yo bre uba Jrong niuhkhlieh bat sisndon kitip au de Jisu bat kinge jau baik bakado kada sipang jantep yo Jisu kabai khot ka Shroud of Turin kabai star sayan hado mentaru kim palap setia pan batai jim pela jung kane gajai aniro Yesus Kristus junam amin.